Mia Eye Cure Clinic celebrates 10 years of its journey. As a mark of gratitude to all patients over the years, Mia Eye Cure Clinic will be conducting a free eye checkup for all, and also 50% off on all frames will be given on that day. For registration, call 825-700-3176. Lehñiam Shad Behdeiñkhlam Jong ka Seiñ Raij Jowai ka bajulong manla snem ka Sngi Lai Miet kan Sdang naduh Mynta ka Sngi Pynsin Jong ka tarik bat pynkut ha ka Sngi Muchai Jong ka tarik Naitung hajar pulai Mynta ka Sngi Pynsin tarik kan don ka Lehñiam naduh ka mynstep kan don ka bam Tyngkong ha Iung Langdoh nangta ki khun ka Seiñ Raij Jowai kila pynkhreh ya ka Siang kaba ban pyndep ta ka kmie jong ka ïing kum ka jing burom ya ki balaklat nasla jong ka ni ka perthei kat baha ka jan miet ki khun ka Chilliang Raij Khon Raij ki ledra na klau ya ka Symbood Khnong haring kat ka shad ka kemen kaput ka tem hasilin terenti hadu pandapoi hatre ka jat lum soyong New Hill Jowai.